Kah New Trap Integrated Territorial Organization menta kasi kan Rio Trek uya yong kalaraki yung momer jong kajingdap sisnam jong kajingtray kaseng na 12 ka hakalay trek bunaya yong house nam arjar arpuay. Ya kani kajingdap sisnam jong kahito lapenlong hayeng sinong jong kajayaw siap lumpelan ha kabaw siem kahima melim upayem ainam manik siem ulawan benlong kumkongsan ha kani kajirke lambat kiwede kirirang ba kiblas akhot ngoba. Nakaliang jong ba powel sokret ubalas akhot kerpang sa kani kajirake apa ajingkren ulong sakiwe kijala jong kari India Om Judan Seng Palang Raidon Dek Seng San Perthai Kiban mi syakmat banyak hi habadan kino kicing e kat bah ka jalami galia bat kijala jong katha jate lamingi kidon ki Seng Palang ban pe yakakhia ka son joki bai ba man yo i ba ki seng ki batrin ta kari ba ka beri jongi kila na yai bagane ko ini ki seng ka barak shumi tma ya ka jala ka jongi kan rakhi ya ka sni ka bala seng mata sni ka foundation day riba kejala jungi kada prengka jungi aksai ka bajur nadu ka snap ki nyopho terter balami ki seng marang ka KSU bar ki wide ki seng akan mau ta kopor ngarang kenang akan mau wai ka seng KSU bar hadir bangalari college kilami ismi pat ki seng halam barabang matre ka kam ko khobor pan ngali is ki jingmi ki wai pat ki seng marang ki babol ki barang ka kejala ka jungi kejumpa berkat yang abad lesi ki babon ki balang ro balai ba kani kejala ka jungi ki mi ki seng balang kat ba shi pat ki state ki jala ju India ngim ju khamyu i ki seng ki ban mi ku kine haga ki bidan habadan ki jing e jo ki pai ba abadan ki jing e jo kari ba jai pendriu ki dei ki political parties lende ki seng seng perthai ki ban mi la kalong kalian ka jing kiu jo ki marba mati ki jing e jo ki pai ba ki jing le ben jo sarkar ki dei ki seng seng perthai Mereka jela ke jungi kam tam ne pon non i san ni ka thai stai lam yi gi ba de gi sen malam ki ba mi shkhmat man karen na kum ta ki ba bo gi jing e ba ki pai ba ke kan do hagin ki sinam ki berdat ni de iru ya ka ni ka san itu po ka jelam i president ba ki de ki ngelam ki la shim ni ki ba bo ki mat ni ki isu ki ba de jogani ka jai benre ka jungi tengah snow ba ha ka jela ka jungi kita Islam ki baki opposition party ni ki liang persyak kita stang marwai jadi kita telak hak ke terekam ke jungi berpipet balik ni yang sesat khadar ke jungi apa ke jala ke jungi ki parti ki terekam tang ke por election bat tang ke por walang assembly lain langta ki parti ki othia bar sau senem san senem tepsu ramdai badan ki sembalang try ki pai ba jungi khamtam ki pai ba nong kendong ki pai ba ki bedom ki pai ba ki samla ki be kanu jinge ngam tip ki ne poishalo u president jong kahito uba don bok khar habakren hak jialang ulong bak jinya inti jong kaseng hakini kisisnam kidon sibun ki jingtenju andrai hapo jong kaseng baro ki longkum sipara bat kamsem ladon kajinya pai ya pra bat long tili lang kawai kanu ke jingtenju kanu ke jing terha bensen kanu ke jing sa tenju ngiya kendo dang hakini ki benai beladap ladon ki kenhun jom ki wei ki jen penriu ki ba shom hang tai hapo kendai luat tang hapo ki kenta ngila shom ga isi ka berkirki hapadeng jong ka central executive committee jong ka HITO ngila pendai wud bat ngipha ru ka kerwa ka basai show tu nong wei bagi ong bai katum ka customary law ka jongi phi ki bar jala phi dei tam ki nong shom bai phim dei kita ki trai jela hangni pat kimla hru ban wan kam trai ngim shimshon lani isi you know kat kum ka constitution pat ka artikel ke jongiru yela kren sai ba ngim isi gino ki jan benreu henrai ni ingin trai bet bat ngin yada ya ka hok ke jongi ba kenma ba baro khat ki ong bagi sipai gi jong ke hito ki dei ki gunda lani ki dei kita ki kam hoi ngin longgam na benta kari bagajat benreu ngin sngai ngin longru ki kun tam sneng tam bat em kari kata gade ka korwa ka basai namar bala hikai ka sarkar jela ban le sliang khmat ya kari bagajat benreu to biyai ben kre to long ki bala kre ba ngin ye kun ba ngin ya dawano la ka jong ka jela khnang ba ngin yo ben ya kren ben ya ka instrument of accession kabalaya deb ya soy nado kisnem kibalaya
nadu kapor jung paef biklip sim to kata kadai ke keruak ke basai syakari bagajet benriu ban im ke pateng ban im ke lawai ngi ke long ke bentai lo ki long bentai in the ke senam lada kajang benriu kadawa in ra gitiar kata kajing ra tiar kadai do khulom pat lada ka dawa sisa kajat benriu in ra sisa ya ko wat prestie tang na benta ban im ke pateng ke banwan Upa iem aina manik siem pada wakting siem kahima melim habakren kum kongsan hakani kecil ki dap sisnem jong keseng hito ulo ong kum siem bat kedor bar jong kahima melim ki ai kuble ya kajing dap sisnem jong kajing sakri ki parado prasnam jong kajai benriu kat kum ka mutu jong keseng jong hi ka boong ka freedom justice but service nganget scam bana kalian jong hi pen ya pendan kam ho ya kan ni kentien kumba pilak le ka sngi kepala sedang ban seng ya kan ni ka hito dia nak yang jonga ngan nom sim ya ka por ngasu ai ka jing kum le jing ket bok ke riang ya ka seng hito ka ban yai kio na ka por sha ka por